Nga ngeit skhem bun na pdeng jong phi kiba la poi ha une u maw Nongsynri. Une u dei u maw uba phylla uba dap tang da ki maw suda bym don dieng bym don siej. Lada phi poi ban leit kai hajrong jong une u maw u long uba kynjang bad uba itynnad ban peit kai. Une u dei uta u maw Lyngdoh Nongsynri u don hapoh ka khyndew jong ka jaid Nonglang Sawkpoh Nongsynri. U don shaphang shatei lam mihngi jong ka shnong Nongsynri, South West Khasi Hills District, kaba hap hapoh jong ka Mawkyrwat C&RD Block. La tap ïa une u maw ha ki phew bad ki spah snem mynshuwa da ki dingbah dingsan jong ka khlaw niam ki kur Nonglang. La ong dei ha ka snem 1967 ba ki kur Nonglang ki la pom lut ïa kita ki dieng na kane ka khlaw kyntang, namar ym shym la don shuh ka lehniam bad ka kñia ka khriam. Haba la pom lut ïa kine ki dieng ba tap ïa une u maw Lyngdoh, u la paw bad la ïohi bha haba peit na shaphang shatei haduh lum Mawthadraishan, phang sepngi naduh u lum Kyllai Longsngun, bad phang mihngi naduh ki thaiñ Lait Nongrim bad Nongspung. Na ka phang shathie ym lah ban ïohi bha ïa u maw Lyngdoh, namar la kah la ker da u lum Nongsynri. Ka jingheh jong une u maw lada thew, na mihngi sha sepngi ka lynter ka long 76 meter, na shathie sha shatei ka lynter ka long 320 meter. Ka jingkynjang une u maw naduh trai haduh shakliar ka long 172 meter. Na ki mawlong mawteh lah ban ong ba u long u maw uba heh bad kynjang tam hapoh South West Khasi Hills District. U don ruh ka jingïasyriem kaba syllen kum u kyllang. Ha ka jingjrong jong une u maw Lyngdoh la tap da ka khyndew bad ki tymmen jong ka shnong Nongsynri naduh ki phew snem ba mynshuwa ki ju leit ban thung phan bad riew hadem halor une u maw. Ka jingïathuhkhana pateng ki tymmen ki ong ba une u maw Lyngdoh u shong halor jong u lum Nongsynri bad lah ban ïohi ïa ka them jong ka East Pakistan lane ïa kata ka ri Bangladesh ba la khot mynta lada kiew halor une u maw Lyngdoh. Haba peit ïa ka spah snem ba mynshuwa la ïadei ba ha ki spah snem ba mynshuwa u shong hajrong une u lum. Namar mynta ka don ka dak pynïakhlad ïa une u maw bad u lum. Hajrong jong une u maw Lyngdoh lah ban kiew tang ha ka phang shathie bad phang shatei. Ki briew kiba dang eh dang khlaiñ kiba lah ban kiew namar ki long ki maw kiba thiep bad kiba i ma ban kiew. Ïa kiba la kham tymmen ruh hooid lah ban kiew tang ba dei ban don da kiba btien ba ïalam lynti ba kin kiew haduh shakliar jong une u maw. Namar ki long ki bynta kiba ïaid lynti kiba i ma bad mynsaw. Na phang mihngi jong une u maw ruh lah ban kiew ïa ki ranab tang da ki khun samla shynrang kiba dang don ïa kata ka met ka phad kaba sting bad kaba khlaiñ. Haduh mynta halor une u maw Lyngdoh ka dang don ka khyndew kaba dang sah, hynrei harud sawdong jong une u maw ki dieng soh langmut kiba soh bad mih ki la hap lut na ka jingtyrkhong hadien ba la pom lut ïa ki dieng kiba tap ïa une u maw. Ha kjat kaba dei ka phang shathie jong une u maw Lyngdoh ka don ka lum kaba long ka jaka saitjaiñ jong ki ïing ki sem kiba shong shnong ha shnong Nongsynri. Te paralok lada phi leit sha une u maw phin sa dap da ka jingitynnad. U don ruh sa uwei u bynta uba long hi ha ka dur jong u lum tang ba u dei u bynta uba rit. Bad na ka liang jong nga nga la dep wan da lade ban leit peit kai ïa une u maw ban kiew haduh shajrong. Bad u long ruh u maw uba i ma, ki thiep ki jong u kiba kynjang. Te lada phi kwah ban leit sngewbha sa leit hi da lade, khublei shibun.